Te paralok, mynta ka video ngin ïa peit ïa kane kawei ka lucky draw kaba yn sa bakhlai ha ka 25 tarik jong une u bnai January 2025 ha Tuber Kmai Shnong. Te paralok, sngewbha ban peit ka video haduh ban da kut, wat skip re ïa kane ka video khnang ba phin ïoh bha ki jingtip kiba kham bniah shaphang kane ka lucky draw. Namar ba ha kane ka video phin tip lut baroh, ngan batai lut ïa phi baroh kiei kiei ki item kiban sa don ha kane ka fete kaban sa long ha ka 24 bad 25 tarik jong une u bnai January 2025. Bad ba phin tip ruh hangno ba phin ïoh ïa ki tiket jong kane ka lucky draw, bad kumno ban thied ïa ki tiket jong kane ka lucky draw lyngba ka online, bad hangno hangno ki jaka kiba die ïa ki tiket jong kane ka lucky draw. Te paralok, nga ngeit phi la ïohi ïa kane ka poster jong kane ka lucky draw, ym donkam shuh ban batai ïa phi, phi la ïohi hangto la thoh ka dor jong tiket tang 30 tyngka, katba ka first prize pat phin ïoh da ka Mahindra Thar Roxx kaba thymmai, ka second prize da ka Alto K10, ka third prize da ka Scooty. Te paralok, mynta ngin ïa phai syndon kumno ba phin ïoh ïa ki tiket jong kane ka lucky draw, bad hangno hangno ki jaka ba die tiket jong kane ka lucky draw ha kylleng jong ka jylla Meghalaya. Nga ngeit haba bun ki paidbah kiba peit ïa kane ka video ki kwah ban thied ïa ki tiket jong kane ka lucky draw. Te paralok, shuwa ban poi sha kita ki jaka kiba die ïa ki tiket jong kane ka lucky draw, nga kwah ban pyni ïa phi khyndiat shaphang ki item kiba don ha ka 24 tarik bad 25 tarik haba pynlong ïa kane ka fete. Te paralok, kine ki dei ki item kiban sa don ha kane ka fete kaban pynlong ha ka 24 tarik bad 25 tarik ha ka Tuber Kmai Shnong, East Jaintia Hills District. Ha ka por 1 baje PM ha ka 24 tarik kan sa don ruh ka jingïatur masi, bad ha ka por 7 baje shiteng por miet kan sa don ruh ka DJ night, kata phin ïoh ka jingtem DJ da ka DJ Fifi bad DJ Meban. Bad yn sa don ruh ka bumper housie kaba 10 lak tyngka. Ka full house phin ïoh 5 lak, ka quick seven phin ïoh 1 lak, ka corner phin ïoh 1 lak, ka top line phin ïoh 1 lak, ka center line phin ïoh 1 lak, ka bottom line ruh phin ïoh 1 lak. Katba ka tiket pat kaba tad dor bha tang 1000 tyngka. Katba ha ka sngi final jong kane ka fete, kata dei ka 25 tarik, ha ka por 12 baje mynsngi phin sa ïohi ïa ka jingïatur masi. Bad ha ka por 7 shiteng por miet phin sa ïohi ïa u Steve Jyrwa, uba dei u nongjop jong ka India Best Dancer Season 4, un sa shad ha kane ka sngi. Bad phin sa ïohi ruh ïa u Monmi bad ïa u Johnny. Bad phin sa ïohi ruh ïa kine ki Eastern Dance Icon Dance Academy Shillong. Kin sa wan ban perform ha kane ka sngi. Te paidbah, sngewbha ïa wan sha kane ka fete kaban sa pynlong ha ka 24 tarik bad 25 tarik. Khamtam ha ka 25 tarik ban wan u nongshad uba pawnam jong ka ri India baroh hi kawei, u Steve Jyrwa, u nongjop ka India Best Dancer Season 4. Te paralok, kine ki dei ki jaka kiba die ïa kine ki tiket jong ka lucky draw. Ha ki sngi ïew jong kine ki jaka baroh phin ïoh ïa ki tiket jong kane ka lucky draw. Ha Ïewduh ruh phi ïoh, ha Tyrsad ruh phi ïoh, ha Mawhati ruh phi ïoh, Pynursla ruh phi ïoh, Nongpoh ruh phi ïoh, Mawsynram ruh phi ïoh, Byrnihat ruh phi ïoh, Sohra ruh phi ïoh, Mawlasnai ruh phi ïoh, Bhoirymbong ruh phi ïoh. Sha Mawkyrwat ruh phi ïoh, sha Mawryngkneng ruh phi ïoh, sha Mawngap ruh phi ïoh, sha Mairang ruh phi ïoh, sha Smit ruh phi ïoh, sha Umsning ruh phi ïoh. Te kito ki paralok ki bym don sha ki jaka ki jong ki, phi lah ruh ban thied lyngba ka online. WhatsApp ha kine ki number kiba phi ïohi hangne, 9362546610, 9863839858. WhatsApp ne call ha kine ki number, phin ïoh ïa ki tiket lyngba ki online. Bad sha Jaintia Hills phi lah ban ïoh ha baroh ki ïew ki hat kiba don hapoh East Jaintia ne West Jaintia Hills District.